ka step ka ba suk ka ba kemen ya pi ko men ko para ha ka ne ka sngi sa jain jong ka tayo ban driu ha ka por paskha kijimat jin puson ha ka ne ka step jin pule la shin na ka kam jong ki apostol ka nong ba khat pra ka de khot ka ba ar pulai do ar pra ka sam sa pon yo ka de khot ka ba ar ka ba lai pra ha du shpo ka gospel pat jong Yohanes ka nong ka ba khat driu ka de khot ka ba ar pulai ha du ar pra anda poi kata kasngi pinom kli syapang jonga shisha ong hapi ukpaun sai hapi kat kabapi pan na u ha ka kerteng jonga hadu menta pimpat syampan ha ka kerteng jonga topan pat pin sayo tiang kenang ba kajin kemen jong pi kan dop long kapapura nalaya tu hapi ne ki da ki farshi Henry ka por ka sapoi haba ngan om benen kam parshishu ban ngan ya tu syai kadar hapi syapang ukpa enda poi kita kesni pin pan ha ka kerteng jonga ngam om bangan sapan na ukpa na ka benta jongpi namar ukpa hi ui je pi namar ba pi i jenga bat pi nge bangalawan na ukpa ngalawan na ukpa bat ngalawan saka pertei mendapat ngan ino eka pertei ban lek pai syaupa ka gospel jong utrai ko men ko para na kwa ban tu ipi ya gani ka jin shisha hakapor ka ba ngidang pule hapo University of the Philippines ka ni ka ID jong ka university ka ID jong ka university kaba PUE henne lang bahkan ni ngila bandrung siya baro ki office jong ka sarkar apo kari baro ko be om tang hai kata ai kiwe ki jakaro ki jakaya le kai ki stadium ki studio jong ki network pair kat siya bagi kwa ban le ngi pun iye kani kat no kalong kebayarap yang ni ban yo ya takalat what hapo rel ru hai kini ki MRT kini ki rel ki ba ki kumangi on sini kini ki metro rel sini lagi peni ya kini ka ID kador jong rel ru ya pensiu tang marsita ada kajinya enti jungi na kawi ke station kadi tang kumba hakador try kadi kumba 10 pesos lembah kadi ka ID ngin hap pensiu tang 400 pesos kajing klaim jong ini ID kajing dong bor jong kane ga ID om tang kata komen ko para ngila ban ya kedu yu presiden ru ngila ban ya kedu kiwe ki officer ru supan itang ya kane ga ID ado kata kadon dor kadon bor kane ga ID tang bala nang ibun kam bakala pa deka lakut ngeni syak suspend om tay tam ka University of the Philippines sedeng ngimla pa enroll lagi kiwe ki university ki badai hapo ri Philippines hado kata kabor jong kane ka university kabor jong kane ka ID wal rangi dei ki nong wei ru awai ki dona bha ki nong wei ki bana sabar jong gari ki bayo puleh ha kane university ndai gitu ki bayo ru semangila yo ya ka ID jong kane ka university ngin dong kam man le cha immigration ngin dong kam man le ki test ki ne ki tai makihi ki wan ban le yang nak e daw namar ba kat kum ki nong Philippines kat kum hari Philippines ki Kenya kane ka university ba kane ka university jong kari nak tak daw ki kena school baro ki bapulih kane ka university ki khot ki scholar ambayan ka bamot ki cabing jong kari hoy namar la jan baro mo ki officer ki bateri haki office paper ki past people jong kane ka university nak tak daw baro ki briu mo ki ting burom ya kane university king burom ya kane university singong sarong bang bang ayo pulih ha kane university tang ba kumau ki ne dor gani smo maru na mala nangi panon ba katon kam baklay kane ka ID ngini sya suspend baro ha ki jing pulih jong ngako ban dindur na kane ka jing koridor jong kane ka ID sya ka gospel ka ban pulih tax
Uji suong, shisha nga ong api. Ukpa junga us aya pi kat kaba pipan na uha ka kerten junga. Kadukot kaba arpulai. Naga gospel kaba ni pulai kita. Uji su itu syaya ni. Bah ka kerten jungu lani ka ID jungu. Kalong kaba don bor hadu kata-kata. Ublay un ay nadong siya dong lada. Ni don ya kene ka ID. Lada ni dem ya kene ka ID. Lada ni bendeng kam ya kene ka ID. Banwan siya u. Kane ka jing kraw pat ka jing don bor ka kerteng jong Jisu ka ID jong Jisu. Henry kalompat ke eke ga bama. Kumba ngilap haka kot jong ka jing tho jong u Exodus kala nong ka ba. Kala nong ka ba arpo ka dekot ka bakat nyo. Bangim depat ban shim thala ya ka kerteng jong u yawe ublay jong pi. Utrai unam pelai pop ya utau bukan thala bukan kam thala ya ka kerteng jong utrai. Exodus pinlap kanong ka bagpo ka banyo. Di ta kada ko men ko para hay ni ipor i balungkot, hay ni ipor i jimat mat jing son ni bang man ai tang san minit. Ako apan ang ipi kumne. Hato ni penon kam hong iya kani ka ID jong Jisu. Hato ngimla mo bandeng ya ka man kasni. Banyo ya kata ka kabu ya kata kalat ban pangkat ka bang ikwa na ublay. Balengim den man kasni. Banyo ya kata ka jinay ka bang ngidon kam na ublay. Dongin niya dem kay. Kenang ba? Wat usoitan un burong pa un setting yang ini. Yan yaro yaw Jesus Christ.